Na kabinta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antornews. Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni. Ka jingsngewrit but lehrit jong U Dkhot ka parliament na ka Shillong Lok Sabha Seat ka pau tyngkren lyngba ki kam ki ba ule. Lehse banda de kiwei ki Dkhot jong ka parliament haba ki leit ki wan kin ialam nongsynran harukom but wat ki pulit pahara la ne escort. Hai ka jing shisha ki Dkhot jong ka parliament ki kham he kadan wat ban ki deputy minister jong kinu ki jilla haba ki mi shaban na ka jilla la jong ka ba ki long minister. Dangshen u Dr. Ricky Ejesingkon ula shakhot hakaseng Hill Farmers Union HFU na gabenta ban play ki artli ki kamra school jong ka Sunrise Adventist Secondary School Lumparin Kendoso Ribhoi district. Balano senyang da ka Hill Farmers Union Volview impact bat kiwei. Ha ketika singi utu MP omtang ba ulapoi biang por kata syua ka por balabu ban sedang gejingelang henry lawan ru tang marwei kata ka kali Wagon R rongyong bat ulanya hi ka kali klem da ialam nongnya kabakam phla shu kalong ba utu MP ha ka por bulet phai omtang ba ulanya hi henry ulaken tiuru ikibriu ki ba apkali banet phai shela ki jongki jaka kata hadin balawai gejingelang. Ha kabaning kong kiti kilong kemi kila kentat ban kiu ha kali balanya hi do MP imat kidon ke jingsngewrit. Kumno ban syong ha kali banya akat UMP. Henry ula penbor bakin kiu kum takila kiu bat ula start kali ban ni mi no na katay ka jaka balong meeting. Ngila ban ong bakadai ka sin ka baning kong Lehse ba unu MP. Unnech ki jingelang shakhot kum ukongsan ban tang marwe kataru nya hi kali bat omla ban nen bakani kadai ka jingsngewrit jang utay UMP. Hi.